wan hakaban ay magsim yaw liu samlarang ba ubadon kata magsim ban yakun na kabenta kaim kayak na kabenta ka jakpo jong ikipat ba apo jong kajalai bro kowe ti iwan ban ay magsim yu ban hakaju boro ngakot ngawer ya boro kipat ba kibadon habaro kajalami khalia bas ngobha nadu khasi jaintia ngakarpat yepi ban ngobha ban wan ya donlang namar kani kade kathma jong kayo kakot jong kipat ba namar ngitip ba udawyong hi uday ubutlom jong kayo kakot hapo kajala kajungi tingis ni penpawi kajeng skusi marbablay ka sorkar hi kala persang ban yuroj ya kahok kajungi de halor jong kata kanong rim kajing yakhi jong yi ni samlarang ba iba marchal kamde kajing yakhi tang nak benta kajing yakhi nak benta kajing mentoy la de simet handai kadi kani kadi kajing mentoy na benta kipai ba bat ya kajelai bro kowe ni penpaw kajing sausi namar ngi i hakila pathai kubor ba kibor district jong ke Eastern Tia Hill hi ki persang bantu jubor ya kahok jong i kipai ba markat kum ka constitution jong kari India haka artikel ka bakhat khendai bracket 1a bat artikel ka bakhat khendai 1 bracket a b ka penpau bat ka ai hangi ka jing lai loi na ka benta bangin penlong ya ka jing yakhi ka bajai-jai namar ngidawa ya ka hok hendrai kani ka penlong ba udisi hi ka bor district kim syam la ailat ki persang ban yuroj ya ka hok ka jongi tegani kajing lebeng ka sorkar yangi kamtam ka sorkar NPP ka balam khmat ya ka sorkar jingi kani kajing le jong kani ka sorkar kapen bitar bat kapen singsi yangi kipat ba handai ha kani ka por ka kren ka basai bat ngakot ngawer ya baro kipat ba kibadon hakpo jong kajala ka jingi singau ba bandon bentalang bat ngi namar kani kadai ka jakpo ka jingi lada udaw yang udang peteng ban kang ngi ngimtip ba lano nginyak tangan no namar babalay baro kat sabangi pai uday yong hi uday uway nagibenta kibakong sanba nakabenta jung ikipat ba tekan sapoy ka por lada ka sorkar hi kale menti bat kampet ya kani ka jing diman ka bahok ka jungi andre kan sapoy ka por ba upat ba hi upeni da ka jing bitar mentangi dang penlong ka jing yaki da ka bajai-jai andre kan sapoy ka por bangin mi pat ba nakabenta ban yakun ya kita kibor district kiba lebor bat kiba persang ban penduk ban ya kahok ke jongi kipai ba nomor balai kim sya balai kiting balai kim ailat ban penlong ya kata kajing yaki marba balai klem pendon kam ya kita kitiar kiba penlong kiba wanra jing mensau klem penlong ya kajing huri hura handai kani kadai kajing penlong kajing yaki ka bajai-jai na ka benta ka jakpo ki jongi bat hang ni ru nga benjor ya kinong mi khmat ki jongi marba kinong mi khmat hibun sin ki kulari yangi kipai ba na kabentaban pliu dawyong baro ki political party ki ngila persang bat ngila yo sngaw ba ka jingkular ka jong ki hakapor election kadai ka jingkular ka ba penbit yangi ki pat ba ki ong ba penjob ya ka party jong ngin pliu dawyong henry ila persang kum ki pat ba ngila jit ya ki bakin long kita kinong tawan banyada ya ka hok jong ki pat ba henry pausi kini ki politician mo ki set syukur yangi rekani kala dai ka por yangi kum ki pat ba jong ka district hamtam bangin yalak persa ya kani ka sorkar mar kani ka jing thok ka jing syukur jong ka sorkar nimla syuban priang kum ki pat ba hamtam hapo kani ka Eastern Tia Hill district jongi hibro kowe nimla syuban priang bat nga krensha yang ni lada unong mi khmat hamtam yakinong mi khmat ki badai na po jaintia bun sin ki penbit yangi ki pat ba da kita ki development waper handrai balai ki khang ya ka jakpo jong ki pat ba tikani ka jingle bat ka jing penbit jong ki nong mi khmat ngimla suban priang ngong lada pidon sisa kata ka jing kikle kadai ka kamram jong ki nong mi khmat banyalam yang yu pat ba hakmat sekretariat bangin penlong ya kata ka jing ki ka jongi marwa bun sin ngele iwat uma kermen selaru ula persang ban kren ya kani kamat tang leng bagila pathai kubor ngiyong baladau don sisa kata ka jingkit klik kala dai no kapor ban yalam yang gi kipat ba bangin pelong ya ka jingki marba belai ngila jit ya ki bakin ya sai ya dah yang gi hendrai bakin ya sai yang gi tangleng bagi kot kubor kata ngas geu bangin la ban pediang kum kipat ba te kala dai kapor yang gi ba ngin yalap persa ya kum kini kiri thok kiri syukur kinong penbit
Kala day no kapor yang iban long bangin long syai. Hendrai ngakarpat ru ya ka juk ka sorkar ka juk kapor ba. Lada pi don si sya kata ka jingkit kli pli no yo de yong. Menta namar ngimla syu ban up kum ki pat ba. Lada pi nang yai le bor yang i pat ba ngimban si ban pen i kata ka bor kata ka jing bitar ka jongi. De hang ni ngakren da ka ba syai ba namar kan ni ka de ka por ya ki political party ki ba per bakin yalap bakin puan penbit yang i pat ba. Hendrai ngaong happy ba lada pimla ban pli yo do yong kat sapoi ka por bangin pen i kata ka jing bitar hakata pin saya i ka ei ba upat ba ulak ban lek nak benta ka jong pi te lada pidon ka jigit kli lek mardor bat lek kloy ai no ya kani ka kamram ka ba ngilak ban im jakpo bangilak ban yo kamai namar ka puli ka puti ka lahir kayo ka kot ka lahir nadu ka jingpang ka jing stom lada ngimdon pisa lada ngimdon kata ka kamai ka kaji ngimla su ban lek ei te kani ka por ba kala day yang ikum ki pat ba sngob ha kum ki pat ba ngakerpat ipi sngob ha ban yawan namar kani ka day ka jinge kun na ka benta jong borok ka tan banam ta jong borok ka stit hi borok kowe tengah kerpat ipi ban yadon bentalang bat kala day ru ka por bangin pin i ya kata ka lenti ka bor jong ikum ki pat ba te ngin sa kala day no ka por bangin pelong kata ka jinge teli bangin don kata ka jinge teli ya ka bor distrik lada ki le persya ngi ki pat ba ngin ban sing ha ban le ei na ka benta ki bor distrik ki ba le persya ngi namar ngi klem le ya kata ka huri hura ngi le kat kum ka konstitusi jong kari India ka konstitusi jong kari India ka ahai ngi ka hok ban kran lai loi ban dawa ya kata ka hok jongi hendrai ka bor distrik kala persyang ban le don bor hendrai ngi kum ki pat ba ngi la dai ban ya teli ban peni ya kata ka bor jongi namar ngi don ka bor ngidon ka bor ban pensyang supi ngidon ka bor ban penhiar supi lada ukon rat udon si saya ka jigit klik udai ban hiar supi nok lada umlak ban plio do yong